Sesian pengai kublai nam tu champi borok yang man parabi chonga which so tana ban pe yang ni ke channel ke ting renti penang way to heaven ublai ke ting su nya ban kurku gudo ke tim ke jongpi wat kham ta me ublai nang yok ke ya ban yalam ya ke tim ke jongpi ha ka lenti ka wadai ke jong u wat kham ta me ublai nang yok ban pusle ke tim ke jongpi ublai nang yok ban penan kam ru ya ke tim ke jongpi ke ba penang yai san penang yai klan penang yai kio ke jelong ke ba kenjam sien na ko ke pos ko ke ba bat ublai nang yok ban kurku gudo ke long long sam ke jong piru ublai nang yok ban kam ya ka jing kam ke jong pi baro nam da ki khon ki ti ke jong pi ublai ai ke jing ko ke jing kyang riung smar ya ke tim ke jong pi ba ublai unang yok ru ya ka ban kam shu ya ka ni ke channel ke jong ru ba ni ma ka ni ke channel ngangit kam kalong ke jing kurku nam ta jong pi ba pio ban yok sngo ya ka tin ke jong blai ba pio borobor ken ban yok ban dan bentalam ha ke jing syakri lang ya ublai thì hak ni ga si ke tang dan kan ngai ke tin ke jong blai ka ba kwa ban sam nan ta jong pi nama hak ni ki ski menta ko ki pala beja nga bon ba ngai I ba nga syam ya kan ni ka wei ba ki bon ha wat ki kristan ru menta ki langop hak ni ka wei ba kata ka dei ba bon ki kristan ki im ha ka ban ai daw ya ublai bon ki kristan ki ai daw ya ublai bon ki kristan ki ai daw ya ublai lakadai haka jing syakri ki aidao ya oblai lakadai haka jing ya dei jong ki simet ru ki aidao ya oblai ngaji osno ba ngaji iru ya kani ga we aba borobor ya bang ya ju nge slok ane ngi ju kuntu ya ki man pala bagi jongi ki ba ke teng ki mon je sang ane teng ki ngim ju I ki haka jing syakri te haba ni kli ya ki bale pim juan je sang la national pija ki aya ka daw ru pitin nam ngana pi kam dei ka daw long ka ba dei ka ba songkhya ni aya oblai ka daw ka bam songkhya khander am ki ei kita ki daw ki ngai pitip ki daw kita nga so biong khle ngam dan ka jan nga ka pa ri osom mene mesti ngala so than pelat nga bam jan dapet aslam ka por lane kan benda sum nga kum ta ni ai kita ki daw la ka jong ya ublai pi chu pur khan em ko ki parabnya hato ublai usong tanat an usong bha ba pi ai daw ya ublai hato pi chu pur khat ne ba ublai usong tanat ne em ba pi ai daw ya ublai pitim nam ko ki parabnya ublai ka ya kita ki jing ai daw ki jong pi nama ublai utip te ke ke jing em ke jopi nama pitim na PPI daw ya kita ki daw tang ba pin bu re ya ki jing bam la ke jong PI daw ya ki ban bu re kan ya ki jing le ke jong pi hande ublai utip te kata ublai I te ya ka donor ke jong pi ublai utip te shoba pi pin kan ublai la de bio I lupa te kata te balai kan ka ba ngi ai daw ya ublai teng syaban tia la ngi dei ban duai ngi ai daw langsung tia palat dakli pidai menmet menmet kam la chu ban duai na langsung tia palat menmet nga so an trai nga thai plan nga khum la yo kule bible chu kum ta ter ngi ai daw yo ble hatu kita ki dei ki ba so ki dei ba bha ki ba pen so tanga yo ble em ko ki para be ja ki ki jing ai daw ko jong ipiten na ki pen sosi ki pen bitar gen ya ublai pitip nam ki jing ai daw ko jong gen ki ba pen sosi ki pen bitar gen ya ublai nama ka tin job ka angun na ka sti jong pos ki gal te na ka namba san ka ba khalai ka angun me namar la khot ye pi ko para banget syaka jing lai le tang ba pin ong pen tre ya kata ka jing lai le jong pi ya ka ban ai daw ya ka do pi ka bible tong no ka la khat yang ikan syaka jing lai loi la khat yang syaka jing lai loi henry ublai on tang ba wan pen tre ya ka jing lai loi ke jo pi ban ai daw kan ha ka do pitin dam yang oi pi ko ki problem ka jing ai daw ko jong ya ublai ka perlom rau yang i syaki ki jong gani ka porte na ta ka pitin job ko ublai la khat ngi sya ka jing lai loi la ublai la plai loi ngi na ki ki jing te jing kum jong gani ka do jong ka jing lam rau na ka do jong ka jing lam rau na ka po jong ka jing lam rau na ki ki jing ko abrai jong ka do han dai pitin ha ba ngi ai da ya ublai ngi khang no ya ka jing ya ka jing lai loi ngi sat no ngi pen do na ka jing lai loi ba ngi kelalong merau yang kumcu hi syaki ki jong gani ka porte Tenata aku ki pala bijang aku nang ling ba jong ni kapor what do I daw ya ublai namar ublai dan kam ya ka daw ke jong pi and ublai udan kam ya ka donut ke jong pi
Oblay udon kam gen ya ka jing im ko jong pi ka muslim ko jong pi ande oblay don kam ya ka daw ko jong pi de nakata dangan ang pi ko ki prabnya wat long ki kristan ki ba ai daw ya oblay wat long ki kristan ki ba bu shibun ya ki daw hakmat ko jong pi lan kita ki daw kin ya lam ya pi kita ki daw ki sinsyar pi lan kita ki daw ki penyat ya pi tengan ang pi ko ki prabnya kita ki daw ki jong oblay ki penyat ya oblay but ki control ha oblay ki daw ki ai daw ya ki oblay kita ki daw ki yalam syaka jing thok jing syukur kita ki daw ki yalam syaki ki ba jak clear ki ba pensolsi ya oblay dia pensolsi ya oblay dia nak sampai la de haka trai ka ktabu ki dan ki bri ki ba pe belakang daw mendan kami eta mendan kami bana mon pam dal pang ba sitam hendak ki ai ber ki daw sipun ki daw bagi ai oh ngakum tang ki ai daw hendak ngan pi la pi ai ya kita ki daw ki jong pi haka perthai ko ki para pisa hendak balai ya kita ki ju ki daw pi ora sya oblay ru sya ka perthai ni ai daw ya oblay ni ai daw ko ki para pisa kata ka dai ke jinglong ko jongi pichu perkhat nai mela de hatu kita ki daw ki jongi kita ki daw ya PPI sya oblay ki bara sya saja jong oblay hatu ki pitso bhai oblay ki ju sultanat ya oblay kam ju sultanat ko ki para pisa ne ki daw ki jong pi ki nyalam pi sya ka jinglong rao jong ki ki jong ani ka perthai de na ta ko ki para ngaka bon ong pi ka ni ka pom ta what I daw ya la dia what ju I daw khmat jong oblay nama oblay utip ta utip ba balai ba pi ai daw na ka nang no kami kani ka daw ba ya ka ba pi ka ban bo le ublai utip ta de nak ta ta nang pi hak khmat jong blai wa ju ai daw ko prap jam ka tin ke jong le ka ong shu ini na ka kitab Exodus na ka nang balai ba na ka lonong ka ba saw kini ka atli ki lonong ki de ki ba ublai ukhot ya Moses kini ki atli ki lonong ki de ki ba ublai ukhot ya Moses tehne Moses u ai daw ya ublai na Moses u ka ban kier na kata ka kam ka ba ublai u ai ha Moses tre ban persang ban lat na kata ka kam persang ban pet na kata ka kam de na kata Moses u ai daw ya ublai ngan ong pi ko ki pro haba pi pule ya kani ka lunang ka balai ka ba saw na ka kitab Exodus pin lapin Moses u persang ban ai daw bat ka daw ka ba kham so ayu ka ba so pla ka ong ba Moses u ong ya oblay ba hakal nang ka saw na ka ka ba shipo la ong kum ne on u ai daw sepang utle sepang ka tin sepang ka suntur ka ba lun ke jong u ngam nang de ban kran ngam bit u ba ngam no ba puna ngam no ba bit bangan kran ngalo ba thlun tapi ublay kan ne ke jing ong ke jong u Moses hakal du khot ka ba saw ublay u bitar ya Moses da ka ba bitar ong hato ngam simano ba tha ke suntur ke jong me hato on be manga ba tha ke suntur ke jong me tai ko ki pra bi ja ya uta nong thao la thao ya ke jim ke jong pi ya ulu ni da ai daw tai ni sultanat ban ai daw ya ublay na ke jim ke jong borobar ni sotma ban ai daw ya oblay de on tang manga ma pi ko ki pa pe what Moses mun ka Old Testament hinlap ba Moses upur sang ban ai daw ya oblay na pitin ko ki problem ka jing ai daw ya oblay ka warra ka jing bitar ka jing bitar ka jong oblay na oblay ka kani ka jing ai daw ka jong pi ka persang ban khang no ya kata ka plan ka jong oblay kani ka daw ka ba PPI ka khang ya ka plan ka jong oblay kemudian ka khang ya ka jing thumu ko jong blai habangan ong ipi la don ke ka ba khang ya ka jing thumu ya ka plan ke jong pi kumno pi long ngang es kam pin bitar la don kano ka ba khang lat ya ka jing thumu ko jong ya ka plan ke jong pi ya ka jing persang ya ka ba pi mut ban le don ke ka ba khang ngang es kam pin so bitar ya la dia dan nak tahu kani ka daw ka ba pi ni ayo blai kani ka daw ka ba ngibu akmat jong blai haji ada ke jing bat blai kani ka daw ka pin bitar kan ya blai nama blai kani ka persang ban khang lat ya kata ka jing thumu ko jong blai ka persang ban khang lat ya kata ka plan ka jong blai naka kitab Jeremia nakal nong ban ningkong na khat ba reu ka tin ke joblai ka ong no na to ka khat ka ba san ka ong gom nei ka ong haba ngampat pelong yame haga po ngala itu yame bat haba mempat mi naga po ngala pen gentang yame
ngala thung ya me ban long unong itu lupa hijat bendreu kata kata ke jing ong ke jong ublei ulapan pau ho Jeremia ya ke jing thumui ke plan ke jong ublei pe akha khali ko andreu ko Jeremia ong gum no ngati ngala ong atrai ublei hakmi ngam nangkran nabanga ngadang kena pe pi nabanga dang kena ong Jeremia pi ong hakmi ngam nangkran ngadang kena ngaso atati ngaso shopping apa jukan kumta ter ni ai ki down la ka jong ki jongi hakmat ki jong ble handai ublei ong na khat ba nyau ong ne handai utrai ula ong yanga wat ong bangadang kena nama kinu nama hakinu kinu ki bangan pha ya me men leken bat ya ke aka kabangan hukum ya me menken wat shopping na ka benta jongki na bangalong lem bat me bat ya ka ban pelaj ya me ong utrai pe ublei ong na ka jingkulan ka jong blei kong ba ublei wa ngadam dengan bat ne balai ba me shopping balai ba me ai dau ni bon ki dau ki bangi ai sia ublei ko ki pro ne bo borobor ni jo ai dau gen ya ublei ha ga ji im ke jongi pitip na ko ki pro ba ka jing ai dau go jong pi ublei sotana kata ka pa pensosi ya ublei dengan ong pi ko ki pro ba ublei udon ka plan nam ta jopi ublei la jit e pi la ka de na ka ta no ka kam la ka de na ta ka kam pin le yalap lane ka kam pin hikai lane ka kam pin sulok ka kam pin duai ka kam pin ruai lane ka kam kanu ka kam ka ba ublei ko kwa ban ai pi dan ka gift ka ba kerpang ka jong ublei la ai pi ka gift nei pendan kam ya kata handai yo pi ai dau kum utu usyak ri ba yo tang chitalan o ai dau ong kum no ong ba ngala septieng nama bang layo tang chitalan nama ba me melong ublei me melong ukenrat oba bitar bat melong ukenrat oba ot na ke ka ba mem silabet te kum tangan oi piko nyiru ni ai da ya ublei ha ge ji em ge jungi ya kata katalan ka ba ublei la ai ni tieng ini yo bakla no yo ngam nang yo ngadang kena kum ta tengi ai dau kita ki dau ki control ya ge ji em ge jong kita ki dau ki yalam ya ge ji jong syaka jing bakla syaka jing pin bitar ya ublei syaka jing pin syaka jing le persya ya ublei te anda utau kenrat ulawan wat ulai la syam ya utau usyakri wat ula pen sitam ya ubad da ka ba ulang me syakri uba baman abangal ayah me katal baman pun roy me ay pun bandingan ki daw kum tala pun sitam ya utau syakri kumju kan long ko ki prabna dalam mangam phiru ni im tang da ka bangin ay daw wat kham tam le ya uble le wat ay bangin long ki breu ki ba bu ya ka daw hakmat ke jong uble lan ki ba ay ka daw kan uble ko ay ka daw ju kwa ya ka donot ke jong pi ukwa ya pi ko ki prabna namar uble u ya pi nata da ko prabna la pi ya uble ngan ong pi ngan ong pi ni ko weng na kita ka daw ko pi dan berat na kita ki daw nam kita kimla ben pusngobha hakmat ke jong uble amen kita kimla ben pusngobha hakmat uble hande kita kin punya klat cucu ipina uble debat kita kin punya jengai kita kin warai ke jeng bitar ke jong uble ha ke jeng lana pi ai daw ya uble hande ta ai borobor ngin long kumbalong Isaya unong thul pa jong uble Isaya ong na nakalon ng ba andreu ya ka tien ke la ong kum na nakar khat ba pra bat ka ba khandai la ong kum na pe ka tin jabri ka ong kum ne te ngalayo ngau ya ke jing sawa utrai ba ong ngan pha yano bat uban le na ka benta jongi te ngala ong nga hang ne to pha yang pe kata ka de jing la kloi ko jong Isaya ba un let nam ta ka kam ko jong play hato ngin long em ki la kloi bangin le ya ka mon ke jong ngin long nem la kloi bangin wan sha ka ye ke jong ngin long nem la kloi bangin pen dam ya le ha ke jing duai la ngin pul ngin shime ka tin ke do ban pule la le ngin long nem ki ba kloi ban ya lap ya ka gospel ko jong ngin long nem ki ba kloi ban pen her put ye ki bol ke jong baman ban ya le per sha ye soitan ban le per sha ki bol ke jing du le persyak ik tagi jing kwa braju ko ban pen yap ik tagi jing kwa braju ban pen do ik tagi jing ik jing kwa braju ko do ti ko ki pra bicha yo singi ai daw nama ka jing ai daw ko jong pi ko ki pra bicha ka tin jom le ko ong kum ne na ka galatia ka nama san ka khat baning kong ko ong kum ne ko ya ka jing lai de ukrus la per lai yangi namar kata to yang scam but
วันอ้ายบ่ออนเรียมเยพิปัดหากันเรื่องกอการจริงลงราวไปแต่งี้ไอ้ดาวหากมาจงไปก็กลับนะกินดาวกินจงกินปลงอย่างสวยเสียกินป้านอย่างงี้ชักจริงลงราวจงกระดอกกินตามอย่างงี้ชักจริงเรียมจงกระจริงลงราวจงกระดอกแต่ก็คิดว่าเป็นงั้นเอาเพียงนี้ก็พอตามด้วยปันโบเราเป็นตรายไอ้งั้นลงกุมบลงอิสยาอุบองตรายงาหังเนี่ยตุกไข่งั้นลงบลักลอยบันเล่นำตะกางงั้นลงบลักลอยบันเละอย่างกับมันจิงั้นลงบลักลอยบันยาลับอย่างกับกระตุ้นงั้นลงบลักลอยบันชักเรียมงั้นลงบลักลอยบันยาโรเอเมฮักกี้บาร์ตัวอัลบั้มตัวนี้ด้วยก็หาอุตรายเป็นตรายไอ้กันงั้นลงบลักลอยตรายงาหังเนี่ยเป็นดันคำอย่างตัวไอ้กันบางทีองตรายเป็นดันคำอย่างตรายชิมตีอย่างตรายเป็นยาอย่างตรายหิกายอย่างตรายก็บางงั้นแหละไอ้กันบางทีkarena katakan deh kajing doi ke jong pikir ini wat ai kan bagi on try ngau kemi osum try ngau kemi bamjang try kemudian ke jan try kem tam try wat jebuk ke dah wat ai bagi kita kidau kin yalam pi hendai ku kipro dah yalam ma pi kan ya kaji im ke jong pi nama pi long utrai jong kan kaji im ke jong pi nama boleh na pi de bendan ya ka bor halal di ong tin jole ka bor hal de ban ya ka self control ko ba pin ya ma pi ya kan ka mat ya kan ka men sim ka ji im ke jong pi ki khamat ki jong pi ki dei ma pi kan ba pi pin rai ba chano kan pe ki skor ki jong pi ya ka e ba pin skap ka tin pi ka e ba pin kan dei ma pi kan om dei katakan dau kan yalam pi om dei kita ki e ki ikin yalam pi dengan ang pi ko ki problem pin baik ala de hakil ti ki jong uple apa pi pin baik ala de ko ki pra bicha nganget kem uble unyo kan ban ku ya ki em ko jong pi ko ki pra bicha wat a begin long ki kristan ki ba ai dau ya uble nei adangi ju ai dau ya uble hak chi mu jing an pi kelak ke bawah mana, pan maaf na ublay, try maaf dengan alkum ai dau ya me, maaf dengan alkum ai dau ya me, anda ai kan, bukan lang belak keluar kan, bukan le keman kita me, kalau belak keluar kan, ban pendam ya dia keman me, try, bor ai bukan lang belak keluar, panon hajar me, pendam ya dia, pan maaf na ublay, try, ngit ke ublay, pada pada kecing bukan baik kecing ini ba ai ba maaf ki boro keluar, pan pedang ya kecing aku cuma kau kipra macam kelak ke bawah mana, ini kita kidau, wajib ai kita kidau, nama wajib pun he kita kidau, nama wajib pun kau kita kidau ke jom yang kerja jom boleh, ini tu pun kau ya boleh, ini wajib ai dau ya boleh, tak lele, ini long belak keluar kan, wajib let ya kamu kerja boleh, ni pun berkuih ke jom pi, ibu ini apa saja boleh jingga. Lam lak ku teng jom ku pajing ba hab nang ai kan ga por ma kodor ai bang nyo man syakriya me ta tai nyo sko ke tin jom me ka ba crunch pang ki dau ki bang ni ai ka pa hoi ka pa be bon bon sing ni pen so si ya me ni pen mong ya me ko tai nak bang ni ai ki dau ki bam sei so ko ta be ha jim ku jong ko ta be handai ko ta ngi pan ma hab na me ka ni ka por ma ta ko ta be trai ya rap ma me ko ta be ye ki himman para be jong ki ba yo sko ki bam ngap ki ba pediang ka tin ki jom ko ta be trai ya rap ikir ko pa be la ta kila em ma ka ban ai dau ya me ko ta bina ai kin ko be kin e no ikita ki bola ko bina kin kelak ka bangun ko ta kin pendam bal kin penbe ya la di ko ta kin lang blak kloy ko ta bina ban le ka mon kin lang blak kloy ko ta bina banyak kin dik lang blak kloy kin ko bina ban im ga jing im ko ta ko pen so ha tang ya ko ta ya rap wat kirsan no im ko ta ya ki im ko jing i we bi ko ko me ko sa baro I think ko ta sim ko ta ha ka ten nem chi su to amen Ublay nya unku yang sim ke jong pi we ublay undan kan ai bol kesan bol yang sim ke jong pi bol amen